Lasang ya kasnong marai kapon haus nem kat pra nyo pusau. Urang ba asnong ban kong udai ubarhun thaba. Kabam kanasnong hapo jongkoni kasnong kelas dang nengkong de haus nem kat kendai sau nyo hakaba hakata kapor labat rang basnong da iba Petrus Barat nyauta. Kajing long kerpang kabam kanasnong hapo kani kasnong kalong ba kijura rong. Kabadon lagi jingmot bat kajing kerpang kumalong ki ayom jong kasnem. Kata kalong ban kenti yo kayo kakon bat ba usnem batmai unta sai ya kajing kerku hakasnong katau hi barok kawai. Kumbalong kinong rep kiba aingu aidem ya utrai nong bu nong tau ba un penban bha ya karep karyang bat ban bha usnem thamai. Tomo, nakaliang itong hindi nong punya kanya kabang kanang, no? Hindi pa ako disung masiba, sila. Kung mo kasi kumbet dungi. Oh, let's say ka ada kalau si ba jengay. Yan ray kay ka ba ka sinong ni ka sumu kalong ba? Kani nang ni kasdang kamaray kijungi. Nang ni ngatray POE. Katay welcome to Mara. No. Kaya ngatray na dong tasni dipet nang ni katay kasdang maray jungi. Mo. Di kumalong manta ngatray in ya no hakabangin ya ski rakabo ya syat kaman mo. Kani kajing rong kalak penyeper na uway usnam sya uway pan. Bat menta usnam hajar arpon riu. Kinong syong syong jokani kasnong marai kapan kila rong da karyat nokli. Kabadai kajaka chokai perthai kabalalong da sisa kalat kamai kabala aikam aijam ya sibun kinong syong kenang bakanang pu nang pieng kanang pli syu ya kilat kamai hakibabun kilang tam ya kikun samla namar kumbalong menta ka tourism hapo sora kadai kawai kabala aikam aijam ya sibun ba kipriu jokani kathan. Kumno pat kipen kre ya kabam kanasnong hakani kasnong. Kinong syong jongkani kasnong sisni haswa kasni bam kana. Kata haka kat tarik ubnai pa jong usnam hajar arpon riu. Kila penlong syua ya kacing lej sautan sneang. Kabalalong nadu kajaka kaput kasnong mamlu na MCCL syadu ying dong ying snong kabadai kajaka bam kana. Bat hasilan talentipan kida penput ya kaput katem kapawar bat ka kenhoi karisa rengkat kidong musa kadak jong kacing kemen balasai kladai kasni bam kana.
Hasiwa ban poi hapo madan bam khana kila lek shat lek kin hoi shwa sha yu sora ban nang ta kitawan phai biang shamadan bam khana ban penbit penbiang pat saya ki wei ki kam ki basa na ka banta la sha ka badai ka si bam khana shua kelak ong hababam khana ki daplut por bun sni ban pen kre pen krum ha ka ba wat hadu shitayo bat artayo kala simpor namar ba ha ka tu ka por ki priu ki dang yo por ba kimpat bun kam kumbalong hakini ki sni ki por ba manta hanrei manta usnam arajar arhunrei pan kinong shong snong glaplut por tang arsni kata ka sni le shaw tam sniang bat ka sni bam khana lai no tangki katu ka nengot glap pen kre ban shna ya karong kabla simpor ban pendep hadu la kumba artoyo Hakisni balalit no la ong bakabam khana asnong hakani kasnong la juba man la usnam hanrei hadin na kibabun kidaw labun kisnam baki klambam shu bat hadu arpo usnam kat kum kaching yo jingtem kata ha usnam arajar nreu la ong baklabam khana asnong khaddu deitat hadu uni usnam kata ka khatlai tarik ubnai baar jong usnam arajar arpon reu kilapulong biang yakabam khana asnong Hakabalawan bani simbenta lang da iba TW khan MDC sora ibalang du haju kapor ukongsan nakta IBDO kasila bulakan si an RD block sora kum isembur kongsan urang ba snong kadong marai kapon babu Athelbert Sawian u secretary kadong marai kapon ba Cardinal Swear Dr. LJ Sawian kinokit kam snong ba per bat ki pai dong snong jong kadong marai kapon kabala plong ya katei kasni bam khana snong kabashongkon bat kabapu ba phing te nga hakene kapor nga yang kumu secretary jong ka dolbar microphone ka keteng jong ka deu kan swear mosong asa ha lumpen khia jong kadong microphone mo te kendiat spang kene kabam khana snong ka jongi mo kade ka dak ka bangin peni ya ke jeng atli ke jolong jong kowe ka snong ka thau te ko bangi pau kum kowe ke yang kesam dang nya bam na wei khu do mo hakene ka benta kaba ngilale kene kebenta kene kebalaseng nadu umen barim jongi namar baya kasnong marai jongi nasdang hausnam khat praspa nyopsau hak bawrang masnong beningkong udah berhun thaba te kajinglong terpang jong kene kabam khana snong jongi nagiwai pat kisnong kalong ba ha kene kabam khana snong jongi ngijura rong kemut kata kajingra rong jongi kapeni ngip kawan ru katkum ki ayom mo katkum ki ayom kiba ngira ai tikirong kimut kibadadan nak jingmut de kemolong mentangi kani kasnam ko mentang ngira ya kerong kaba de kariat nokli kani kalong ben promote ya katorzem nomor kemolong mentang katorzem hapo sara kade kowe ka lat aikam aijam ya kabau khana sidang batasi kebolong ha ka klai terek snam arja arfun rio kajing bam ya kani ka bam khana jungi kalong kijing tak mengisiat kade kedo jelat kedo jam upan mengisdi kedo kha becusdi kedo ser mengisiat cek kelawet kasim tu te sosa mengilek stri bad ki jang isiat kejali jastam mengisiat ai ki sokhya ai udai kisnyang barokot ni peniap gelong sau teli kasiar tengi isu tiet kilo baik sau 4 kilo tang kita hi
Yang hang dia ngadi i komerin khong sngi. Ti kini ki members yang ka sang long kami marai ka fon. Ti na ka bentakan di ka bam khana. La baru stay yang ngila don ka jingpen kre. Ki ngila bentai ki long kami ki badai ha ka ban oddo. La ngila bentak itu ki badai ha po ka ban pe ki jur kum ki ban od ki ka jor ki presben uphan. Kiban penbiang ya salat kum juruk kitu kiban sai usasa kali yang kedekresion pat kidan kilong kemi nadu sywa jong kitu kasih khana ngil lumlang hayeng dong bangin khap iki kot kudi banta kum gani kajing penwandur mu internet kamadan ti kum juru ngila ai haman laki kentoj haman kilong kemi bikin snai usentiu bangin ra kasngi bangin tan siang ba ke bangi si akan kasngi bam khana Ti baru kaji kilong kami kilai simenta sirhe makan di kabam kanas nong kabada ki fous nem ngimilayo mo kani kaya de kasin kaba ningkong basdang juk nus nem arjat fundiu mengilayo biang ya kabam kana ya kani kabam kanas nong ti isungu si kat de ki nong peniat sinong kirang ba sinong sinong beda ki eksekutif komiti hibar kawai kibala yara kibala merjimut lang ban penlong kani kabam kanas nong Hakabede kena kabam kanas nong ngidap nak jing kemen mo ba kanang ba kini ki long dien ki bam simayo bentai kena kabam kana QI kanya karu company ajung long suwa bakalawan mi biang akan kapur kabanon ra ka jing teli ka jing iet ka jing sania ka jing songsok ha pedang parasnong para ta asip singolongo mo kai kene kabam kanas nong Allah ar pos nem benta Nyem semla don siu kani kabam kanasnong la arbus nem te bijisa kani kabam kanasnong kade kaba kongsan tambak kade kaba don kam nakapor sakapor kaya per na kiwei ki program kaya per na kato ka wedding ceremony kaya per na ka happy birthday jongnu kaya per na ka jingdap arbusan snem jong ka jinggatho nebat kumta terter habang yung bam kana sinong kamut kade kabam kana jong baro sinong kaban sa jingkan ma bat kabang nginya tu kana pateng la pateng ngimje tu kana oh la hadin si posnem oh ba yatho ita ngimje tu kana oh ba ngi celebrate birthday ngi celebrate yak wedding jono ngimje tu rebun sini nakapor sakapor kane kabam kana mo ngije tu kana pateng la pateng bat kane ngapa banyak tu api kani kabam khana sinong hangne po marai kafan ke jungi kelas dang dadu kasnem kat kandai spa saupunyo hakba i parat jungi ibade i pa jong imi jungi i parat petrus bharat nyota i balong rang basnong ha to por kelas dang ya kani kabam khana hapo kasnong marai kafan bat labeteng ya kani kabam khana da kibe pat kirang basnong ki babut hadien bakum taterter bat kacing per hangne kabam khana snong po marai ka phon kolong habangi pelong gine kabam khana snong ngisna ya kidur ngisna ya kini kiten sok pumba kilong ngilasna kijiksna pa per hak por bangi bam khana snong ngilasna ya ka ud ngilasna ya ka yingling jong nowa ngilasna yau khlang ngilasna yau hati dei tang ba su job dei ban trai sitom tingila rai ba ini inlong ijingmut iba hakma ban pensingo tu epi bakane ka award jong ka jing job ba jing trai sitom hakabede bakane ka committee kalarai ya menta sipor ban ai ya ka make ka marai ka pon award of excellence in education and sports tingila simsua tang atli ki phang bangin ai ka award kila bandon kiwei ru let's say ka committee kan sapenjanai kham hadin ya menta ila simsua tang ya ka education but ka sports kajikmu bakong san kalong ban aibor aimen sim ya kikun kikti kijongi ba kinang yai trai sitom ban poi sha ka thong jong ka jingim ha ka juk por ha ka ni ka jukru ni kwa ban kirsiu thia ya kitu ki basngo ba ka jing trai nagisam ki bahai mensiwa abangi bam khana ngijura bakarong di halandat jong ka jing job jong ka tai kidon sangut kila banong ki arkitek
kibla penwandu dia katai kerong. Di ngaso ban khot iki sini ya i Ferdinand Suwer, i Lord Shai, Walang, i Sandi, Walang, but i James Rimai kesebaban wan sini stage. Haka ni ka bam khana shnong haka jingkren melayom tas ni ngashay ba ka bam khana jong phi menta ka sni ka pen I ba ka vision jong phi kum ka shnong kam de tang man yo kita phi kwa ba kan kiu ka shnong halor ka khot ka suba ka puli ka puthi ka jingpha jingmyat jingman jong ka shnong hi barak ko wei ti yakini ki award ba ngios ngoru nakalyang jong ka committee hoot pi ai tang ya ka education but ka sports ni kermen ba pinyo shu kum ka shnong di tang ha education but sports ya ka social work ya ka public health ya ki talents ba pair namar ni so thu na block office ba pi bon ba ka potential ha ka ni ka shnong jong pi but hoot di banga kermen I am 100% sure bahapo ka sans nem si post nem ngindang yu ibun shu kinong mi khana ka liang jong pi na ka shnong jong pi habun ki liang khnang ba ka shnong jong pi kan sakiu be di tang ha ka education and sports namba in all phases of life in all walks of life tan ka liang jonga ngan sukermen bat ngan dwai ba man ka wei ka thiu ying ki kheuja kin dapen kin kiu ben pada kaliang jong ka block office kat pangila ban ai ka jingera bat khti ka diang bakamon ngin yai persang khnang ba ka snong jong phi kan kiu bangin yo wan bam khana ba phin yo ban ot snyang shikit kali jarang khat ba menta barok sitayo ngawan bam khana snong janman ka sngi nga khambam jayeng shu man ka janmet kamut ngalakut be akabam khana dang menin ru ngidang dep bam khana dang men si sngi ru ngidang dep bagom ta ter bat habang apet ya karu kompenya ya karu kom bam khana snong na ka wi ka snong cha ka wi ka snong kidon lagi jong ya per kidon lagi jong ki program henry habang sngap ya ka jingkren jong rang ba snong men ya ngalap bakador basnong marai ke bam khana kalong ka ba per du nakiwei pat kisnong habang akren kum tam dei bang akren penro ring akren ya ka jing sisya bakata kalong ba tang hapo kadong marai ka pon kabang i ya kanika kabang i ongka tablu lanika mo kador o shrong kaba internet ya kabala peniang hang ni bagata kadika dur kadar jong karyat no khli habang akan mau ya kini karyat no khli na soban ai burom me orang bas nong jengi barkan saru ha ke history jong kadar bas nong marai badai ha kapor ka jinglong orang bas nong jong I balami kenika dur kadar
Mana usnam le si kipat ba ki kwa banya bam khanas nong tang bala ong baka syong pat sahakara jong kador bar namar la ong baka bam khanas nong ka theu ya ka jinga tali banya bam na uju ukhiu ja ukhiu jinta ka jinga kandu lang si paras nong bat ban klet no ya ka jinga syun bat jinga bakla iwe ya iwe henrei banya ma bat klet no bat sa sin pat banya khublei kti biang mar kelyang